Kohanmen ko para how tra Jesus Christ menta kasngi ngirake ya kasngi buram jong ka jingsha yap martir jong u Stefan Bakoy ngitiba u Stefan Bakoy udai wei na ki nyongut ki dikan balajet bat balatung da ki apostol jong u Jesu ngitiba ya kine ki nyongut ki dikan lajet balatung ban ya rap ban Krisyan ya ki toki apostol jong utra Jesus Christ kine ki kakam jong kine ki nyongut ki dikan kadai ban aibam lane ban sumar ya ki pat ki jong ublay kam tam kito ki bala priang ya ke jengej ha u Jesu udikan away na kito ki henyungut ban ngitip ba udikan ulai tilud yalade met bat ban sem ban sakri yoblay ha kakam bala ai ne bala jet ne latung yu daki apostol ngi yos ngeu ha ga jing pole ke benengkong ba u Stefan u briu badab da kabor jong u mensem bakoy ni haban kali manta ka step hakano kurkom bad balei u Stefan u dap da kabor jong u mensem bakoy klempep ngitip shai ba Stefan u don u mensem bakoy u dap da kabor jong mensem bakoy namar ba nungkong ni shap e u ngej ha utrai Jesus Christ kajinge jungu hau Jesu upha ya umense mukoj halor jungu ban ai kabor u kabar namar ba u Stefan u ijhok ya Jesu u ijhok ya la ka jong ka kam kumudikan de namar ne ka daw ba Stefan u dab da kabor jong mense mukoj kabalai ngitip ba u Stefan Ushania ha ublay ule kano ka kam jung haga jing im ke jungu ule yak ta kam kumudikan ban sam jing bam ban sakri ban pej lem ya ki pat ki jong blay ta ka jing shania ha blay try kan ran nang tapat ngitip ba u Stefan unyeu halade ubreu batlot uang klem ka bor ka jong blay ngam long e Dei nama takadaw ba kat kabaule u Stefan u IT lut bat u shania tilitelan ha u Jesu. Dei nama takadaw ba ngitip syai ba u Stefan dei lang ba kini kajing ik dei lang ba kajing ngej dei lang ba kajing shania bat kajing IT lut jung u ha u Jesu u Stefan u don kabor ban trei na kabenta kaboram ka jung blay om dei tang kabor ba udon ban tre nak banta kaborom ka jong blay hanrei wat ban IT yala ka jong ka jing im udon ru kabor ban yang persya ya kito ki briu ki bakran ben ki bale ben ki bapaniap ya ki kon Kristan ha ka to kabor ngi haban kali ha kana ka step ko hanmen ko para hatong idon sisa ka jingej kum ka jingej jong u Stefan Bakoy hatong ngidon sisa kata kajing i ya ublay unong bo nong tau nong suspa jingi kumba e u Stefan hato ngidon sisa kata kajing ngej kajing shania how Jesus Christ kajing ngej kabang ngidon kamdai kajing ngej kabang ngahi nga tau nehi ngashna henry kadai kajing ngej kaba ublay ula ay hanga ula ay api hato ngidon sisa em kata kajing shania how blay try kan rat kumbalong u Stefan but hatong ngidon si shana em kata ka jing IT lut yala de how Jesu bi ngalong u jong me ngilong ki khun jong me ngilong ki sakri jong me ngilong ki priu ki jong me simti nga pelong ngau jong me hatong ngidon em kum kata kaman sim ban IT yala de kum IT u Stefan Bakoy Hakana ka step ko hanmen ko para ngi layos ngeo chapang ka jinglong
babha jong Stephen bat balei Stephen bakhoj udap da kabor jong mensim bakhoj menen ngirakhe ya kasngikha jong nong pen em jungi u Jisu u nong suspa jungi menen ngirwai ya kato kajing ruai kaba ngishad ruai kubong ha pareng silent night kasing yong med kerku med kenja tang arngot kim pathia namar baki ap ya unong penim namar kisumar ya Jisu bade nong suspa jungi ngijing ruai ro to kajing ruai joy to the world kemen kaperthei to kemen mapi berubara namar ya nong suspa lakha ngiruai ro ka to kajing ruai gloria kaburam haublei ngi pen pau ka jing it ka jong blei ngi pen pau menin kasngi bat ka medro kamchu kaburam ka jong blei kane ka itu sha yang ai pi ba menin ngi dan hapdeng ka jing kemen ka jing snow bha namar yaw nong pen em lakha henry hakane ka stepat ngi wan hakane ka mas bakhuj ngi wan ban puson sapang ka jing sha yap martir Stephen ngiyo i don kajing yapher lane kajing kela menin bat menta kasngi hagajing pule bat hakane kasngi kraw jong Stephen bakhoj menin yela kemen ngi lesubha henry menta kasngi pat ngis ngsi nama arba ya Stephen asapan yap martir bat menta kasngi ngiyamro kabalang kayam kapan pau kajing susi namar ngiladu no uwei urikraw menen ngi iba kaperthei kasai da kaburam ga jongblei menen ngi iba baro hakapormas kiphadar kipong katoka jan kumkane kabali henry mata kasngipat ngipong kabasau bapan pau kataka kajing IT jong Stephen bakhoj ya kasnam mat kamet kajing u nak benta kaburam kajong blei menen ngidon ha Bethlehem henry mata kasngipat ngila poisa Jerusalem menen ngidang burom ya ka sngi-kha jong khulung Jisu henry mata kasngipat ngi pusan sepang kajing sha banbeng kane kai thu sha yangi iwei pai wei ko hanmen ko para ba haka jing im ga junga ga jung phiro badu bleru khod yang ai pi bangi ha ban pan kre ha baro art liang menta yule se ngasung kemen shibit pat ngan sadon ga jing susi ga jing kuslai menta ngayeng hakmat jung pi ngalaban kren ngalaban yathu khana ye pi yule se shibit ngahaban sha kijing e gajing shitam ha gajing em gajunga habaro ar kine gajing jia ha gajing em gajunga gajung pi ko hanmen ko para ngi hab banlong kum Stephen ngi haban IT yala de ha Jisu ngi haban don rangkat baru Jisu ladang ngi IT balada ngi don rangkat sha baru Jisu u Jisu pada nong suspa jungi u Jisu ubelai nga gajing em u Jisu ubelai nga gajing e u Jisu ublei jing belai nga kajing syania hau ladang ngadon kata kajing syania wala dangadon ha kajing kemen kajing susi wala dangadon ha kajing rakel lane ha kajing yam wala dangadon ha kata kajing syai lane ha kajing dum klempep ngan yeng hi ukun jong blai ngan long hi ukuno jong blai wala dang ha pa kapop menta shibib ngan yeng biang nakapop namar ngangej ngasania ublay ukersania nga ngidai badan kata kajing syania how blay try kan rat ngidai ban IT yala de how blay try kan rat ngiyo iba u Stephen haba udon kabor jong ublay ula ban yeng sakhi da kajing im kajing u hakmat kito kinong sun hakmat kito kiba penyap yo ngiyo sngiyo na kajing pulay kebanangkong bagi to gibreu kisim da kimau kilenthem ha Stephen hadu bawiap ha shwa bauniap Stephen bakhoj uduai na benta kito gibreu kiba lebeng kiba banbeng kiba peniap yo
Uduai na kebantai jengki. Uang kotrai wat bat ya kap kejeng le ke jengki. Wat ken wat dog wat kedeu wat nyeu ya ke jeng duna ke jengki ya kapop ke jengki. Hanrei to penlai jeki. Tom habiki. U Stephen ubutik ya ka jeng duai jong Jisu halor gading pena. U Jisu ru duai nalor gading pena. Uang kopa tom habiki namar kimtip ya kaba kilale. U Stephen ubutik ya ke jeng duai jong Jisu. Ulaban bud ya ke jeng duai jong Jisu namar ba ngau mene ulai tilut ya lade hau Jisu. Om day tang bo ai tilut ya lade hau Jisu Henry ubud lut ya ke jeng hikai jong Jisu. Kajeng shania, kajeng jamnut, kajeng lului, kajeng duai. Baro kini u Stephen ula im halade. U Stephen u deuta uwei pat u Jisu. Day u Jisu papakah rai u day pat uwei u Jisu. Uyeng har jaka jong u Jisu. Ula im kajeng im jong u Jisu. Manga mapiru kohan men ko para. Ngila yo pediang kajeng im jong Jisu ha kajeng im kajeng i. Ha kajeng long do, ha kajeng long senam, ha kajeng long mensim ngila yo pediang ya ka jeng im jong Jisu. Habang ngila yo pediang ya kajeng im kajeng jong Jisu hato ngim don hok semua ban im kajeng im jong u. Bonsin ngila klet, bonsin ngimla ban im ya kana kajeng im keba u Jisu ula ai hangapi. Henry mata ka step une urukrau jong ka balang go jingi. Umartir banangkong jong ka balang Katolik. U khod were ngayapi ko hanmen ko para. Bamangiru ni haban im kajeng im jong u Jisu. Ladau Stephen u im kajeng im jong u Jisu. Ngiru ni haban im kajeng im jong u Jisu. Kabamot ni haban im baro kita kajeng long. Baro kita kajeng hikai kiba u Jisu ulah hikai yang abadia pi. Nyo iru ba u Stephen ulah yomat ya u kelung Jisu balaka ha Bethlehem. Bat kata kajeng yomat jong u ya kata kajeng ka jong u Jisu ilan ka Christmas ke binyong ulah belong lada ulah long utau syupai ubaslur ban IT ialah kajong kajeng im. Ulah long utau syupai ubayang hok na kabenta ke boram ke jong belai haduk ba ukloi ban yap. Ulah yomat yau Jisu ha ke Christmas. Dei nama kata kajeng yomat jong u ya ke Christmas la penlong yau Stephen ban yeng ya ke jeng sisa. Ulah keren persya ya kita ki breu. Ki bahikai bakla. Bat kajeng keren hok kajeng u kajeng yang hok jong u persya ya kita ki breu ulah sya penrem ha kajeng yap. U Stephen ulah yomat bat ulah yo kta yau kelung Jisu ha ke Christmas. Dei nama takadau ba baro matau Stephen ulah ban Yesha ya kita kajeng ulah ban Yesha ya kita kajeng penrem bat ulah ban Yesha ya kita kajeng sya lan temau. Baro kita kajeng ulah ban Yesha namar ulah yo mat bad ulah yo kta ya kulung Jisu ha ke Christmas. Bad kumjuru u Stephen ulah yo mat ya Jisu ha ke Christmas. Dei nama takadau ulah ban clay ya la ka jong kasnam na benta kajengej kajengu ha Jisu. Kohan men ko para menta ka step ngiru ngi ha ban keli halade. Menin ngi rake ya Christmas. Hatong ngi la yo mat na em ya Jisu ha ke Christmas. Ladang yo mat ya Jisu Christmas hato ngimla semua ban yeng banlong usipai jong Chris kumalong u Stephen. Lada shisha ngila yo mat yo Jisu ha Christmas menin. Bat ha kajeng im jengi beman ngasngi. Hato ngimla semua ban yeng persya ya kajeng sniu jong kana kepertai. Hato ngimla semua ban yeng persya ya kajeng dom jong kana kepertai. Hato ngimla semua ban yeng persya ya kajeng pensyoy jong ksut kajeng dom jong kana kepertai ki kam sniu jong kana kepertai. Lada ngidon shisha, lada ngiyo mat shisha yo Jisu ha Christmas klempep ngin sala ban yeng persya ya kini kumbayeng u Stephen. Ngiru lada ngila yo mat shisha yo Jisu ha Christmas ngin la ban yesha ya baro kijing kiba ngiye kendu ha kajing im. Bat kumjuro lada ngil shisha ngila yo pediang ban ngila pediang hok yo Jisu ha Christmas
klampep ngila aban clay yala kasnam ngila aban clay yala ka jong ka jing em na ka banta ka jing it ka jungi yaw blay ka jing it ka jungi ya ki bahinga sem bat kilok ki jor ki jungi uji Stephen kurpat ukhot uwer inga yepi ko hamen ko para bangin keli halade bat bangin yo machisha yau jisu balakha nagbanta jungi bangin im nagbanta ke jungu ladangi im nagbanta jisu klepep ngin sa yo ki jingi e ke jingkurku ha ke jing im bamarwe ke jungi ha ka ying kasem ke junga ke jungpi bat nginge ba kasnam ka ba Stephen martir benengkong bat baaro kasnam kabaki martir jong kabalang Katolik jungi kasnam kabaki laklei nak banta ka borom ka jungplei nak banta ka jing ik nak banta ka jing shania nak banta ka jing ngai ka jungki kadai usumbai jong ka jing ngai jungi iwe paiwe langba kasnam langba ka jing yap ka jungki ni barok ngilong ki kon Kristen ngilong ki Katolik Dai nama takadau kumbag Stephen martir benangkong bat baro kito ki martir kila ai kila the lagi jong kasnam kila the lagi jong kajing em nak benta ka borom ka jong blai nak benta bangi ngin yo ai kajing bangin priang ai kajing ngiru ngidon kata ka kamram ngidon kata ka deity bangin haban clay lagi jong kasnam bangin ai hok ya lagi jong kajing em nak benta kajing kajing yaw blai namaru blai bel ai ngi kajing em ublay bel aing ke jingej ublay bel aing ke jing shania ke jing kerman ke jing sup ha ke jing em jung yui pe wei de na mata ka daw mata ka step to ngin terwa halade hakmaru jisu ba mangi wei pe wei ngin long ku Stephen bad ngin budhok ya ka nuksa ka ba Stephen bokoj ula ai hangi yui pe wei ha ka step en yoro yo Jesus Christ